Hakalai pau terik jemang rengkat ki Ummat Bakmen ke kong Sisilia makdo na ka Shillong teli kala Pdiang hun mensim jerut na ki keti jong basan kurma kdo ubala pli ka tala bat IT ki shabi jong ka Iing shong Bathymmai baka kurma kdo kala penchna bat tei de ka jingirap jong ki kur bat kilok ki jor jong ki. Shwaban IT ki shabi jong ni ka Iing Bathymmai shaka kong Sisilia makdo la penlong ya kedua ka pirat da uba Pdiang ros makdo bat la kerku kerdo da uba telos makdo. Ubabu Joseph makdo presiden kur makdo ula donlang ban saki ya kini ka jing IT kini ka Iing shaka kong Sisilia. Kaseng kur makdo kala UI ka jing jenjar ba ka jing lanot jong ka kong Sisilia makdo ka beri kun rei nyawut ki kun ki bedang rit ba ka shong ha ka Iing ka belajat ratai. Marway hi kini ka long kami kala pendap penbiang ye kicing bam na kebenta ki kun da ka betrut kat bayo ki kam hasnong. Ka kun behedu jong kini ka long kami kadang dap kat lai snem karta bat ukpa ula syang makia syawe. Da ka jingirap jong ki kur bat ka jing ais ngobha ki lok ki jor ki marjan marpa ki lala ban penyeng ya ka Iing shong Bathymmai na kebenta kini ka long Iing. Ha kini ka sengi bala IT kini ka Iing shong Bathymmai kini ka kemi rengkat baki kun jongka kila jau umat da ka jing kemen bat kila penpau ka jing sngongu na duk ka donut ya ka jing sebun jong ki kur bat kilok ki jor jong ki.